Kaski kerpan ya tinom sendur jong kalawai, jinglen labi juvki, ban kelep nyimdai. Ka santarik unai lor kadai kasngi ka babaro situlop kari India ka kan mau buram kum kasngi buram ya kinong hikai lani ka Teachers Day. Kani kadai kasngi balakha yo President Baar jong kari India o Sarvepalli Radhakrishnan. Udairu uno hikai bala IT lot hagakam ban prang ya jingmut jing perkat jong gi samla pule ki ba uhikai. Kaladon kawai kasngi bagi samla pule ki ba uhikai ki kwa ban le buram ban le kemen ha kasngi kha jong u ka santarik unai lor nrai ula jubab ya ki da ka baong balada pi kwa ban le kemen ya kasngi kha jong a rakhi ya ka santarik unai lor kum kasngi buram ya ki nong hikai. Kumta naduk ka santarik unai lor khat khandai spa an reupuar las dang ban raki ya kasngi kha o Sarvepalli Radhakrishnan kum kasngi buram ya kinoi kai lani ka Teachers Day. Hagani kasngi bakerpang jong kinoi kai ngilayo ban ya kren bat kat tu kat ningut kinoi kai ki bala IT lot shisha mat bat mensip klem jing tingkai haga jing syakri jong ki ban penang pen start ya ki kena bat lada klem maki kalawai kalong kepadum. Kalong ke kabas ngau tenat bat ai ka jeng ro ka bakrau ya kinohikai ki behikai ya kini ki hep ki barit kini kidai ki berangwan tek na ka pene jong ki kimi ki kpa haba ki wan che school ki bapli kadang de kasin ka penengkong bakin ya kendu ya kinong hikai nang takim pat nang ban le ai na ladi henrei ka ba kham kong san hi kisania ha kinong hikai ngaken mau ba kadiki sikha jong u ba ulong kum unong hikai u bastad u bayar ki jingmut jing perkhat u kwa ken ba ki kena ki dai ban eat bat burom ki no hikai te namar u yele di u doi no hikai te u burom keliang ken ki para no hikai asantarig September kadai kasngi ka ba u Dr. Radhakrishnan u pelong sikha ya dedi te kumta u isin ai ya ki no hikai ki bajenjar ki basitom ki ba itu u kwa ba ki kena school kin tip bakin burom ya kini kino hikai wat lada ki ti apang hayeng ru ki de ban let ya ki ban let keren ban ai men sim uni u Dr. Radhakrishnan do badon men sim ba u eat ba ya kino hikai wong compare rada ki de ki ba duk ne ki baru spa dei ki dei no hikai te habaki pang ki sitom ni don kam em ban ai jing yarap ya ki te ude om no te katalong mangatip deng bai no hikai la jong ken yong kini ki tiket ki ba piara piabat pokti ki dei ki ba Dr. Radhakrishnan uang let banya thu sya ki ba bun ki pa ba na ki patip baka diga sngi ayu te leng ba ini i lama pila ban tip ba kani ka digi ka kani ka pista ka bagiyo ban lum na kini ki bang ya along bading ni ki tiket kini ki bag pipendeng ki brio da kitu ka pista ngin yo ban yarap ya itu ki ba pli ki ba jenjar ba pang ki ba sistem komban ong kinong hikai kila IT la dia met bat mensiam klem tengkai ai su kat kabakit don kat kabakitip kat kabakinang kisam lo ki kena te hakipor ki ba mensua ki kena hakum kan kesngi daka jeng e ki wan ra e ki kat ki wan ra e ki johor ki jhep ki ba mi na yeng mentag bna khambon upeskot ni juket da ya upeskot hakapla jeng ban ra sa yeng ban bam daka jeng e na ba ki kena ngi song tho ki ai daka jeng e ka jeng song burom ka jong ki te ngiru kum ki nong hikai ngi pediang da ka jing ngo hun mensim bat ha ka jo ka pot ki nong hikai ki kerkhu kerdo ki ai ka jingkat bok kerwiang ya ki kena
te ka jing no senyang jong kino hikai ka long ka bakrau kham tam e namar la jutip ye kino hikai kum kita kinong sandur kinong penwandur ya ka long ren yang ka man ren yang jong ki khna ya ka long briu man briu ka jong ki bat kham tam e ya ka lawei ka jong ki ru bat hakum ken ni kasngi ki ju ai ru ye ki kusnam sikino hikai namar ki jing itu ya ki kam ki jing sakri ki jong ki ke baki ai halak ki school ki jong ki lani ha inu ibenta ibaki la ban ai ki jing nang jing start la ka long na ka benta ki school ki ba biang bet ki khna ki ba don bet ka bor per khat ka ba biang lani na ka benta ki wei pat ru ki khna ki ba don ki jing thut haka ki dukhat met ki jong ki kumta ki ai yakini ki khusnam ki ba ki ong ki teachers day award ki judan ki district award bat ki state award bat ka national award ru kumju para mga perkat ya kitu ki por ki la ligno abang hikai ya ki kana nursery mas ngau hatu ka dei ka ni ka por mo ban sandur ya ka long brio man brio sisha ka long ka ba e ban hikai ya ki kana ret ki pajut no shnyo ki yam ki i na pane jong ka ki kemi ki pa ban kro ban ka jor ya ki ban yo snow ba ki halla ba ki linyar tre ka taru ka pin kemen ka ba ham snow pelapat ka ni ka jing don jong ha ka kam ka long ba nang lai kai kum tu kum jan chi brai nas ngo kum ngalai kai ki snem arsnem ka shu i be ya ka kam dia ngaju perkat bar bor pat mana banga pendam mela de ki jing duai Pat ngaju ong hiru kanu ka kam ka pangatray kanum day kata ka profession jonga kan day ka call kan day ka jingkot ada ka don ka jingkot hang nu day bantre ya ka kam da kata ka ba penbe ya ka ba om ya ka jingyo la deng ya perkat mata ka jingyo ngi ka jing kanti mo hagani ka sngi ngada ka jing kemen ka bakrau ma namar balai ka day ka sngi babaro kari jongi kari India ka ken mau kaken mau buram ikinong hikai jongi kinong hikai kilong kita kiba pernai kiba ai jeng syai ya keri jongi dikani kasngi mentaru hanga himarwe ngasungo bakalong kasngi kiba pernai kiba syai namar balai bakade kasngi buram bangiyo ban ai ikinong hikai ngam da ong atat baka babadan buram nenga soba kalong ba dan dor kabasyong dor haduk kata-kata namar ngasngo ba mangakum kanong hikai ngayo kalat bantay ya uwe pa uwe ukana skol ngimjiet ngi kinong hikai ubak kumno ru ngisngo bait kia long kumtro balay nga ong kumta namat dan barit dan bakrau dan ba kumbaong no ubangin keng ba uto day ukhana school jongi ginnem pet jeu ndai si sen bangi ong kinong ikai kamot ngidas ngoba ngidan ka jingkit kle te iki kena school kamanang kong kan pen iswa hele de nalong ka brio ko bakom no kanuksan ayaki nan hikai yaki bakin pule bakin yai minat man la kasni kidai ban kan kor yaki jing pule jongki kaba ni ai yaki bat ngakum kanong hikai nas ngoba ngadai ka kamram jonga ban kentil om tang ya kaskul jong ka baong bang hikai manga ndai baro ki kena skul ki badan saudong jong ka bri nyo trep karol jong kinu hikai la ne kata ka benta ka ba kinu hikai ki de bandon nak benta ki kena school kalong ka bakrau hadu kata-kata namar ki kime ki pa haba ki bu school ki shanya ki khun bakin don ha school nadu men step hadu siteng singi lani hadu kano phai singi ru bakin don ha school kumta ka benta jong kinong hikai kalong ka bakrau hadu kata-kata kumangal ong men ne ban sandur
ya ke jing long jing im jong ki khna ban ai haki ya ke jing nang jing tip ya ke jing nang jing start bara ke ju ka poru ban yarap ya ki ru bakin la ban te ya la ke jong ke jing im bat ya la ke jong kalawai Kajing hikaya kapor mensua ba kapor menta kala pher bak labak. Ha kapor mensua ha bangi wan cha school. Ngi wan da kajing kemen da kajing sngo tenat mensiem. Ngi hikai ru da kajing sngo hun mensiem. Balai namar kikmi kikpa ha kitu kipor ha baki wan chem admission nado kasni ke baki wan chem admission kila IT lupai ki khon ha ka kti jong kinong hikai. Ti kinong hikai ru kinot ban sneng, ban kerau, ban mai, ban soru, habangi lap iki kena kile ikanu kono ke babakla. Di hakpo ko mensua rangi pangru insong tanak ban wan school. Balai namar ba mdon jeng te jeng khom. Long kam wit kam wate ngiwan da ka jeng sngo keluj mensiem da ka jeng sngo palai mensiem ngi hikai ru da ka jeng sngo nadu ka do nuot. Nrei menta habangi pai sini kajuk komenta ngas ngoba ka jing hikai kala kham te perkheng khandiat nadu ba kami kane ka an jong ka pokso ngan kan ka basai namar ba nadu ba mi kane ka an ki kme ki paru kitep ki khna school ru kitep te na kata ka daw ka bu jing sir hadop kata ya kinong hikai mentala da ki i ba ki khna ki le ba klaru ki haban Padang lang kadong, lan ikinom no ban penday balay na makaan kalate kalakuom lupa iyangi. Te kumta ka kamdon su kata ka freedom ha kabayaday bat kikna. Te ha kadyo ka poru nga song day ban ong ba kikimi kikpa hoot kata ka jingit yala kikon kan kamdo ka donbek Henry, day bandon uput ken. Wat kinong hikai ru nga ong epi. Udon uput ubangi hapan pendon kam ding. Lada don kam ban mai, lada don kam ban sneng, lada don kam. Om bakan sulong be man kapor tanah kajeng mai kajeng kapendon mesim ki kena. Ti lada myo lai luot ban hikai kasulong no ban chuan chesko tang ban pendek ke rukom ban cem kutulop ladep. Ukna lada ujot, lajot. Lada ukil, kamut kasong hauhi. Lada ngipai hari England kakerdan ka bading kongtam kadai yo sipai. Kakerdan ka baar kadai kibetrei ka kot ka kia. Pat kakerdan ka balai kadai ya kinong hikai. Tiang hamtip haka jela jongi ba kari India jongi kikerdan no hikai kidandai. Wi kane kadon ar kompi mentaba kinong hikai kiyo ikabor kidon no hikai kila pun kampalat ikabor kila bon pala ki komplain kila bon pala ki kena kila poisa ka benta ka ba kala kta ya ka koi ka kya jugi war kala kta wat ya ki jumut jung perkhat ki jongki jadi la se ki puta ki beriu champang jong ka edison naduk sarkar India ki omba mlesu ban penukam stick Marlabon, wat mana kan ni bakil akang ru dang don ki jingja pi ki dang bon ki jingja ki wasosi. Henry ngasngau ba lagadon ka jingye trilang ki kme ki pa haba ngimpen kam fi udien tekan bek bar ki noi kai. Henry ki kme ki pa pat bar kim sha shu ban pun kam mo udien ken sim kabula ki noi kai ki kamle kendiat subu ki le kendiat kai ki ba kim sui hap kam nan kam ken ban dalip mare ban IFIR ya keren baki bor ki ba penyaj tu kai ka daw dayet wat susania ngayo bon ki input mentaro ki dan ki baki kme ki pa ki la sha ai man palat ya ki kon ki le life for haki school menta bon ki school kanum jet proteng maranga ngade ru urang masong ngai i de uniform school ki wan ki jaka ki ba kendong ki school ki ba standar ki bangi ong kita ki standard school ngai pemlaban ong Hi kidong song ru, kidong ki kap ki kim ki yang situ, kidong ki ba wat udrox ru ki penyaj, ki yon yit drox ru, ki keras ko muta. Tambah bon ki skol ki hush up. Marble kin complain si kimik paru, kin ong ai ka proof. Kabu jinge ya ki nong punya skol. Kata de we. No punya skol muta kalau na song ru jien de yang ru kendo.
Mabli ki kimi pakin num sultanat bapin alej ki kanu no ko bat ban alej bakile ita ki kam kamburi mo myo de tinau tu khuna la ne ka khna ki ban poskol ki bolong palat ki multiplying ki kai sei tu ki we dem tu ka saroi ka kloi ka jing roi ka jing sriu tinak da menta ki skol ki bon ka don sha ka jing ban sim action ban le ke beri ban le hap ar sin hap perkat kinong pergi bor punya skol ka tenai wala kataru ngair di hinga ke mong ngilayai ni kam sto ba hoi ngilayai ko por pen kam ding makin ayai ni ko por ba kan pen kam ding sum sya syu tenai ngasmo ba ka syong ru hapi kenu ni je ka syong kum nu ngile mengi kinoi kai te nginum dei ban se sto sto ngi di ban dei be ba kun kena udi banyo no hawan sya skol ni hap nang ka bo nak la banong nong hikai kali ka ba ba mentah ni ka ju untan mar kadon ka jing tunjuk ka bakraw ikin hikai ngayo ba kani ka jing tingka ya uding sempan kaban rapat ya ka jing sulai lo ya ki kena kapan ai mon ya ki kapan long ya ki bakin le mon kat ba mon namar ki sung thu bakin sya bom ma menshua ting siap ting ladang imla hmo ngi hap pedang ki kiti kumni bakin noi kai ken bom yang i do ding la ni do tu skill ding menshua ngin hap ban sa ya kata ladang i le cheyeng i ya tho mai mena school pitep em ngi sa bom ki me ki pa jong i ru kim ju ya sa kita ki pom sha ki ong yang i kumnu kum tu kan ha bom ju tho kot ju kre kot rupan adu na ye ba bakin noi kai ki bom menta pan namar ba kum bangi lekren baki kimi ki par ki aimon ni laki kun kum ta ngim la te ban pendai wi uding ya ki kun jong ki namar ki sngupo bat ki sngu rem baki kun jong ki kin sha bom kin sha show askul don nilai ki bada ongru bangi hayeng tang siding tang kaketin ka bakoru ngim ju pen mi ya laki jong ki kun kum nu ma pia skul ki ba piklam kharu pinut ban le kum ta te kan niru kabu jing yang ikin hikai wat langi don kata ke ikhtiar le se bangin penbet ya ke jing im ke jong kena bangin sandur ya kalung renyeng ke jong ka lenti ke badai hendrai kabu jing pat yangi namar uladon uding pingkyang hakmat bangim la ban le shu kum kata ti teng teng ni hab ban penon kam daki wei pat ki bun ki rukom kum no bangin snengin kerau ki kena la ta ki le bakla hapo skul banle ya kataru ngidon kam banle dakaba jai mdai dakaba ting namar ngisap ting baki kena hakani ke jup mentaru kidai kiba kejor ma kabangi ong katen parang sensitive kilong kejor hak perkat perdan ke jongki kilong kot hak perkat perdan ke jongki ba pitang shumai ktin kendiat ru kila le shejing kila ya thu pen he ya ka baja school ri ka ba mdai ru ka ba arpat lada kimia thu haying ru jar kilet ki pen kut hi la ka jongki jing im kata ka dei ka ba setting nakabenta ka jongi kino hikai bat khamtam lelai nakabenta ki kimi ki pa yala ki jong ki khon te namar imat kala dei hi ka juppi ba kini ki khna menta mlong shu banyak renting mlong shu ban mai ting yaki bat imat kala dei hi ka por ka ba maki ki perkhat bet ba ka ka maki ki le ka dei ka ba ki dei ban shu bet ya kata lada kalong ba kinom tho ke jing tho ru kinoi ke kinom to phim tho te la biang no ten rai mangi pat ngi sungkit ram lada ngim la ban ai ke jing hikai ke ba biang lada ngim la ban ong yu khna ba un tho ke jing tho khna ba un pas khna ba un la ban le pha hai ke examine ke jong ki ngi sungkit ram lada ngim la ban pendep hok la ki jong ki kam ram jongi kum kinoi hikai rai yakata ke jing kit ram ke jong hiru lahap ban shu berat no namar bangim yo la te kalenti ke badai kumno ban hikai okna namar laweng no ya uding sempat toy ngamenjur ya kata bat ong ba ngim dei ban sempat thane ki khna handrai udon upur ya ki baro hoi ke kemudian kam tam kimni ban snogrem lada ki sha samon sha school ki khot mo ya ki kimi pa kimni snogrem namar teng Nakilai dakai kikot, apa kikot kim kot pai ba, kikot tangi tiwei argon kimi pa kiku yang tu kikot, ki management kile kata kador ban pai ban seneng ban crown ni, hari kidan pan ki react, ki susi ya kata kidan kum kitaro, ki persyang banyadaro,
Tang kinoh kai pada itu ibalap itu hakmat ke management pada ni hakmat principal isem jinge te hado point out sudah ni ke bambi point out te kidan kimi papan ni tang hikai mensua kitang syutip pada ki wandra dauding ni yang on bopok kelas kimi pa ngalalap kum ketaro kum no hikai hado kata kepensuk ini marpe ki kwa bagi kun ki di benang monsta kim aimon ki di badan ki wandra dauding on bopok kelas bakilek emtah. Hadu kata kita sidon komplain ni kim ab na court meeting lawan randu ding syai la bore. Kila sai siapa hang tu ikibo. Te kata le ni menta de kalau ngi kino hikai ngim mana isu ya kata. Tang syukta kita syu IF aku ngilangat. Te ni kino hikai te ke haban salak ma kumno ban penya tawala kedan kata kum kata ka ding pingkiang rekin kidi find out ways and means kumno ban takil ya kan ka problem pada ka. Te dak bilong no hikai hi but habaki menghapan simru habaki pai so boleh kenyo ya kita ki jengmut kumno ban takil boleh taki jinge ke baki ki yo kendo ni ka por kamai ka besok ya ki private school te ngam tip mo ki yo jing yarap kumno hendai ngate nga hikai hapo si Dominic bakadai ke school deficit ho ni yo khendiat kumi graduate lak nang tate dan graduate bat gumtu bangi siapan lang gumtu ti katuka ba ke ongka GP fund ti tu ti di dong ka hok ka jong hiam katu tetang itahi yo banda ka we ka ban ong kumba yo ki para beatre gumo ndai ba bisni ndai ba ngi don nang bisni namangila ni habban pediang namangila late ben rung haka tu kami kai ni ni haban pediang wala dake klem airu ten rekat hadu mentang ngane tu ipi sinaya pat nakasngi ke bangi mi na school ni klem yo jirap ru te hadu kan mentate ki bun pi ki baplikir parano hikai ki ba im jinjar ki ba hadu menta ki ong ni sule ranti ki ong ngi sule ranti pi ban ong ya ki kun ru ailem si yang astingka bang aku atit ita ki ong sulera namar balai namar ngimdan naladi temo ngimban sehi ban pan tang ba kabdong ka ba ba baladang ngimdio la ka jong ti ka sorka ba de kam don ti kum kata kam si ban ong ban yarap kamlong ka basuk banlong no hikai kamlong ka basuk namar ba kumanglap ong hi kamlong ka basuk namar ki khana ki bawan na ki wei pat ki long yeng long sem kum kita ki bangla ka dom ne bat kamlong ka basuk ru ba phinlong no hikai lada phimdan ka to kamen sim jing surit ba phinla ban pendem melade hakamat ki bor ki ba sensyal lane ki ba penyat ya ke skul tengi don kam namar kata ka jing ya tre langken te ladang imla banya tre lang te kan wan ra jing haka skul ladang imla banya trelang para nong hikai ru kan wan ra jing ke skul ladang im don ka jing sung thu jing mut para nong hikai bat kinong penyat skul ru ka wan ra jing shibun ke skul kum nungin penyat ya ka shanungin bret kini ki khna lada kinong hikai kim tre ban hikai ka taru ka wan ra jing shibun te kam long ka basuk ladangi perkhat hakata kalyang kum nu bangin ya dei bat ki khna bat kinong penyat skul te ka wei pat kabakam le se kalong bakam long kabasuk yekinong hikai bakin hikai school lada kiyo pan ijing siu ibarit namar ba haba ki kimi lenti bakin hikai ki kimi lenti ru bakin kristian ya lade bat ya kayeng kasem ke jongki lada ki bela don la kayeng kasem ru ken hap perkhat kumno bakin penya ya kayeng kasem ke jongki da ita ijing kamai ibarit Teka long ka ba hadok kata-kata ladangi perkan yakin hikai bakin hikai ban penlut por hang ne san riu kanta sisngi bat ban yo itu lom ibaret le se iba kinong tre kanta le se ki khamkor ladaya nujor bat ketulop jongkin hikai ki ba hikai ki school ki ba khamrit lane ki school ki ba penyat ki brusimet lane ki school ki ba penyat da ki kinu ki kenhon mo le se kum hakane ka jok le ka ba ki long ki ba remdor hadu kata-kata ngatharai kamlong ka ba supi
ban tre ya kakam nong hikai tedai nak kata kadau pi balai ba kinong hikai kisakalalong ru kinong pan krekot lada ka jing seu ke jongki ke baki yo nak ta ka jaka baki tre ke long ke barin ki ba pli ken hap pan wat sakawe pat kalat namar baki dei kinong hikai kum ta ki la ru pan pen krekot ya ki kena Pi kani ki jing rakhe to ki kena ki penun buram mo. Hari nga ngaso ba ka jing rakhe jong kinong hikai ya kinong hikai ka sarkar ngaso ba kaliban address ya kini ki jing sio hai. Kita ki categories of teachers bagi don ka de berkat maino ka. Ya hikai ke ju ka jing yo ka ya fair. Ka workload ke ju. Ka ba uni way yo tu udah yo shuti yo rak ta ki lip baru kom ki reimbursement ki ba kumni kom tai hendai ki bai pat categories pat ki yo bai fix kam tam ki ad hoc ki private le kedang jenjah su ti long la kwai ba ka education kan keu ka sarkar ka dei ban penkelai ka system ya ka education naduk ka jing seu naduk ka kom thung kam noi kai naduk ki beri ban manik education department what fijir what you education minister pihak ban pe kan udai ulang fit ne uban su thu ne me ka kam te hide kita ke ba ngatrai kan la ban wan ra ya ke ada kasu ya sim kumni si pen kala kim sim basim khia ha kali kalau mak ke kumbaka sarkar ta kale ka meeting dan sidang ye show meeting adon member to banyak pun khoi ka wam khra wan pun khoi ka wam sirpi kada sim khia mata tab kampat wan su so mal aja bawa palan te ka juru ki meeting kat no meeting show mangala aten halor kini ban pun khoi ti yak education dei ka sarkar ngaso ka di bandan ka meeting ke babon bar ki stakeholders mendai ban ong punya kerentang para high level te hele ke ground level kino hikai LP sinong kendong pinyo ki input nutu kendian pinyo nasaru nanang kendong ru kan sim kendian kontak bar ki ya keren begitu kino hikai nakwan mi suri bisit tambah principal long meeting bar kino hikai yo ai input naki war sim nak input naki principal sim lang ke input naki da play input meeting pinyo ka real input nang tu kai ta kamu ka sansutu kanya kan mabli kitu kira at the grassroots level ki bahi kai ke nursery ki KG dan ki bahi kai ki kelas A kelas B mo kelas 1 kelas 2 dan nang tu kan ya sejero ni dengan important dah le PhD na le PhD na le MA dah kamban ke konsep ke yang nadu ni tata ka sarkar ka ban penklanya kan ni ka grassroots nang ni kan sakeu kan te sejero kan kiu lang pi atak lang pi concentrate ang tay kan ni hapo pi concentrate kan kamla ba yo so bo biang kai pi thung yo ding klemai nang tu ten rai ding te long ni hap ai hap sarai ka pai ba man ka si pai ap kara yo ni hap le kita ki ban yo itu so kai kinong hikai isen isertok balai ban bu ya kan ikasngi burom ni kai santaring balai ban pelong gitu kijingelang balai ban de ki hapan thia surok dei Hendrenga ngong tangkawe. Lada unong hikai yo ya kinu kijing yo bapeli. Na try ublay tip kamha piyaki. Bat lada ban sedang ban bat yo moto bat kaslek. Kabangim don shoot menta. Hendre ban sedang ban bat yo let bat ya kakot sada. Kinum don kiba kraw kiba teri. Kinum don kini ki kli. Kini ki leili. Ki jabi yang leili. Kinum don kinong mi kamat tak bapurum. Pinum nang banle ru kelam kinong hikai ngasngo ba ka sarkar ka de ban sule ran ken bakat kinong hikai ken dawa kisong syuki de namar balai ladam de ne kinong hikai ki ba hikai ya ki bakin nang tho abekidi bakin song syuki hang tai ndai ngiyo i ba kini ki badon haka bol sarkar pat kim perkhat shu kata imat kumba nadu badang kha kilas song syuki lupa hang tai te kalong ka ba hadu kata kata wat ladang soba kani kalong le se ka jingkran ka ba khamkhor khantiat renga pan map ngi hapan pen i kata namar kum kino hikai hamman ki khap bangi don kam mi ki jing seu ki jongi bangi dai ban yo ka pen mi ya ki sithi ba nla pen ke ya ka di ka jongi hendrai hadin kat no phau banai ngi sayo kata ladangi keren shu sapang kalyang jong ki deficit ngai ladir mujang ade na kalyang jong ki deficit system ladang keren ya kani ngi yai dawa bangi dei ban yo ya ka death come tragedy
kejongi ke DCRG kejongi kino ikai deficit ke ba haduk menta ladangi keren ke sorkar ke meleran ya kani baka ayang itang lailak sanpo kat ba kiwe kila iyo shipau lang te hatu ngi dai ki ngim sim lapan san ni kini ki brio nadu bakidang rit hadu bakindalong brio kindalong he bangin yo tang ita ke sorkar ke diman perkat jengai bahaya kan ni ke kam kan namar ba ke kata hadu kata ya ke jing ngau jung ki no hikai bu na pedeng jung ki kim yo mat chu ya kata ke jing hun ka kam ke mamaki kitrai namar ba la pe ben yang ni la khen po yang ni bat kum tangim yo ya kata te hadu mentaru ngidang yai am kisithi kinang yai poi ba la ya kata ngila approve ya kata ngila approve ndai hadu menta hakti ngim pa yo rum ya kata ka ba sorkar kalkular te menta ngila poi sakane ke jing rakhi ka ba long hadu la katnus ne menta ke jing rakhi ya kane ke teachers day kabala sedang naduk senam kat kendai sepan rupuar haduk menta ngilaya teki bun senam hendrai haduk menta ru kinong tauan ki jongi kempat sung thu ya ka dor bat ka jing koridor bat ka jing kit ram ka ba kinong hikai ki don ha ka jing im ka jongki te hendrai kidang im kumni na marela de teki biang hendrai kinong hikai ki bapli ngakaran na ka menta jongki ru ba ki mat ya ki jing hadu kini kisni bun ki shule no na ka pertai klem dayo ban pedang ya kata ka bainong jong ka kam hikai ke mamaki ki hikai ngakar khu kerdo ya kinong hikai barok khoi bat nga airu ko buram yaki balada klem maki kajat benrio kanam long ro bat ele si ngimtip ayu kan diaru ya kari jongi tinang tristem kunong hikai bi jongi paro nang ya koi nang ya kia ba pinduk la ban pendek ela ka jong ka kamram habangi yo ka jing ko jing kia ila ban pendek ela ka jong ka kamram kasngi buram basuk ya pikinong hikai baro kakam no hikai gere kakam ka ba shisha lada kam dei shisha lengba kata ka jingkhot ba kerpang kumta hagani kesni ni ai ke burom bat ke jingkhublai kerpang ya baro kinong hikai bat ngikut bokit weng ru baki nangla banang yai syakri hagani kakam ke badon burom tam Kaski kerpan ya tinom sendur jongkalawe jinglen labi jovki ban kelep nyimdai